Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka senglong kmi ringi shlong ringkat gajing kershan jong ga VVP Youth Wing hagasngi ublei kilalit ban khandra na phang ba rat dingkhong yiki kam snew khalai kam dek yat bean halum shlong ka VVP Youth Wing kilalit ajing kershan yika senglong kmi hagasngi ublei ka ap khandai tering leber arajar arpun riu ban khandra halum shlong bat balit khandra lalap bun kinong khalai kinong dek yat bean ka ketem stop yat jong kibriu shaklau ka jinglong ishar khei jong ka jaka ka jingbuan ki kali bayeng banyale ki kam snew harut surong omtang bakanre ki kam snew hanre ka penwet ru ya ka yat ka yeng ki kali ki pat ba balet bawan na ketika surok ka bu jingmaru ikinong shong shnong bade ka imlang salang namar ki brio ki badan kti banyale ki kam snew ki ya shong buan bha bad hadu adamiet khamtam sngi sa jan sngi ublei ki juwan penut por hauti ulum banyadi yabam bad kran ki ktien khlem akor ka bapenwet bad pensier ki pat ba bayat bayeng Loong baki babun ki riu pat ba ki senglong kmi ki la ut lanam shaga VVP Youth Wing habalet khandra hi teng teng ki long kmi ki ju sha nyoben bat sha be krat kala kumta ka VVP Youth Wing kamban se ban mi shakhmat bana jingkersha ni ki senglong kmi ban rat ding khong ye ni ki jingsnio ka Youth Wing ka maham dak bating e bat kentui ki breu bajumlian ki kam baki de ban sange sendon ki jat kam bat kim de ban pen i ki jat akor ki kambe an namar katu ka jaka lum shilong babun bha ki breu ki tourist ki wan kai kentang yawai ka VP Youth Wing bat singlong kmi ka mahamjur bala dalap yang kum kini kanle ada bating e bat kanam aili ne map yakum kini ki jat kambe an bakindon hapo lum shilong bat kanang ye beteng ban khandra na kapor shakapor Hah? Please, clean it. Ya, beberapa seri ada. Yang di jadi senat. Bicara. Tengah terpesir. Terpesir. Nak terpesir lah. Terpesir ternak mah sakit. Masa campur mulai. Kalian sakit. Sama tu biar perempuan wan sana. Hakalang sini, belum lang aja. Mun ora sih dok so. Mata kada kampai ye wan cakai. Kada wan lakai sini lah. Kendo. Wan lakai sini. Mun dum slap. Mun dum slap aja mun ba ayo. Penhab ni untuk kada. Penhab itu betap ni kali tu ba kampai dok men. Namanya mun phet tu na. Kampai dok men. Kampai dok men. Kampai dok men ya sak slap kada wan pai wan sakai sini kada wan kelai. Kelai kat ke sini kada. So. Dia wan di juga ni selatan apa dikit sih kau? Selatan. Kat dia balap. Kampala bang. Kat dia balap. Ya pada alap. Ada. Tiba ni alap. Pecine ba nongai phai men ha kan ye yang kada kaban balong bulu ni ha ka pol bisang bale khalai ni tila ye ban ong da tin bacham te play pachatai le phestai thei de ube ubenong sai thmai ti rong ba dong ji ti rong ba dong tam ba ba ding video phi sa ni ti phi la ti phi ba nyam ti phi mot kum na phi ba nyam ti
te hadin juta la ye ong to ye sok la yang hate kikit ok kiat ini pi ong kada ge chonga ban kit asin te pi ong alik no yong tak ilin no ba tai sten nya ma man ka po ba e wan chini pilong persya iri pi idan ni pilong kame ha do ba kom ba pindam ki para pindam ki mia tang ta hai ba wa mde de tang mata shi sen ba ni thai au sen ai sen ala Jangan ada setengah. Jadi sen tang ta hai ma tang se ban da ka bol chini ki bring kilong kame ngem la shu ta ka da ngan hap khot ini ki para ki man Dia masih sini. Ambil bagi dia masih sini kawan apa itu bentuk sudah bisa asli. Senang. Dia tu. Ringan apa ya? Sarung sini strong. Titin saya. Jadi sini kita bro. Betul ya, belum kita pulang ini. Sini tikan saya sama kami hendak cakap saya. Ringan sini Oh, banyak apa? Boleh. Atas ni ang. Jangan ni, Warna ni. Susuk buat nanti. Lah itu sering tutup. Dengan tangan. Hai kamu tengah. Ya, cakap tengah. Ya. Susah sih. Tahu itu. Tapi kencing Ya, langsung cakap ya. Kita cakap lawan ni itu. Maring tu cakap tak. Ya, kan lihat lang. Ya, ni cakap tu. Ya, Irfan. Baru sukun deh. Kena bagi kita. Hani pasti kini. Ada bang pang satu kita tu. Tadi ngutang mer tani itu. Kan ini pasti ini tu. Harga itu. Punja. Wow. Mentang burung sat undangnya.
Wajib pernah untuk sama kami. Balai. luan na ba Bang iwan ka badai ganti beliau. ngap ngap may ba don lagi mo laro suwan ni Fikwa man jam sange. Fikwa man jam sange. panak to tama mak mai to ton dok ba ni ngin yu ba te snong ngin koberlang na piru ton dok hai Dai, dia kenal bahawa cemlen show. mde suwan dong Jangan je para pinasana. ada Di sana. ni mo kan Lacia. Lacia lai. to ngin persang balik pa ni jaka Tuh dia mah, belium ya mah, berapa dia mah. Man kepor ini apa? tong la jong te bo hale pa to Gede wilam ya kasinong. to in sa Tuan dia trong dia là trong đó là riêngกันai biết wan lấy lagi beresnang Yang buang angkat dia. Ini ngắm nang. Taking food through the heart rate of all the
Tinggi kum ki long kami ngi cuan barabol sini sya kasnong kadai kasnong jong karni silong. Kabaha ban pai kadai jong pom nak rai pelun tamakaha bakadong karni silong. Ngi kum ki long kami ngi cuan barabol ban tul ban krian ban sneng ban krawi kini ki bayele khala yang ne. Bat sya kata ke cakah sya kraw ko don ke cing de kiat ngi cuan barabol ban pensyai ban pesngu tho. Teng la mi nak khubol ke jong ublai ro. Ban ya pen liam ko ki para ko ki men to ya ngap sya skol liam. Tengi ala wan bon sen ma sini kum kilong keme bara ngim khain wad ngi la ya ki kcat nang thai nang snong sini ngi wan beda kcat teng ngi tul ke ka kraw ngi trot ki khawa ngi trot ki sia tama nak mata ka cing bahang ngim bong se ngi sya bet ka thaj ka ceriam ka bon kam hayeng hasiam teng kum kilong keme ngi bon ki kam hayeng ban pendap tengi la ai pol khnang pat ban plat khnang ka pol ban wan sya kan ki caka ban baha ka snong ka thau ten re ngi la wan man ka pol ki iban ban ki kren persya ki yele persya iba mi ki kten bak la ro kan kim ju ngau le ran shu kan ban kren ki no kten nama ki la yo ke cing di babu aj bat cing ya khala ki la ngau nga ki la ngau meng ki la ngau kraw te kum ta kan menta ha kan ka pol ni la ngimbong se ngi kum ki long keme men pan ne ka cing arab te menta kan ha kan ka pol ni la don kan kini ki dekot jangka VPP jangka VPP ngile khot ngile karpat lem ba kini wan yarap lem ni nama tangi kilong kemengim la syu ban le kene ban pen bahai kene te kene kalong bangen yai beteng man kapor om tang menta kasni kasen ban kong bangen wan re man kapor ngin nang yai wan ban yai beteng la ka benta ka jing baha ka jing man ha ka snong ka thau ka emlang ka salang bat kitengin kaya kan ika pon ibon ki kon kristan kim kwa syo ban lai sya ka cing syakri kila berngian ok ne cing melen ke basne ku cing kwa brai jong ka do bat ki khmat jong ki kum ta ngimbong se ban tol ban pen baha to nang ne sya khmat ba kini ki kon samla ki long keme ki long kpa ki ba cum melen ya kan ika kam ki nom melen syo kin su tho no ya kata ka ba kila le ya kata ka bom dai ha khmat ke kham tam ha khmat ublai kila pelsusi te hakmat jungi kilong kemeru te tangkum ta ngi kum kalong keme kum ka presiden jong kalong kemer ngi selong nga ai kini ka jingkublai ya piru kum ki dekot jong ka VPP te kublai sibun ublai unang ai pisia ka bol ka basat ka baklan unang ai pisia ka bol ka ba trai bol bat mensem mengen don kata ka jing ngau khi na ka mata ki kon jong kisnong ki thao ba ki long yeng long sem ki jongi te tangkum ta hi kublai sibon ye phi ki nong yalam ki khot jong ka VPP ublai nang ai bor ha phi ban rat nang khong ya ka jing sneu nang ne sya khmat tangkum ta kublai sibon